Kajing pulian kitab u Isaya kalanong kabanengkong kadukhat kabashipo hadu bakhat niyo. Tos ngap ika katien utrai pi ginong sansyar ka Sodom. To shashkor kajing kai blay jungi pi ginong Gomora. Kan lay nga kat ne kajing buon kajing kenya jong pi uong utrai. Ngalang ya shon ye kajing kenya thang dagi blang. Bad ye ki klen jong ki merat balapen sengat. Ngam sengohun hak senam jong ki masih kertong. Ne jong ki khon lang brod. Ne jong ki lang shenrang. Haba piawan. Ban pau khmat pau hak khmat jonga manu ban pan na phi ya kane kajing kerthom me ki phalau jonga wat wan ra shu i kajing terwa bom lerkam katdem dohop kalong kajing sngau jeli hanga unai thamai bat kasaban bat kajing khot i kajing yalang ba ngam la sha shu ya kajing baman bat ya kajing yalang bakrau ya kinai thamai jong phi Bade kisngi le niam karpang jompi kamen siam jonga ka isi khan kila kalalong hanga ka jingket ka bakhia ngala thaj ban kit iki haba phi kiner yala kikti ngan bure iki khmat na phi wat lada phi pelong shibon ki jingduai ngam tre man sngam kiti jompi ki terbe da kasnam ki sai yala de ki pen kho yala de weng no ek jing sneu ki kam jompi khmat jonga kaino banle baman tui kai banle bha jawad ika hok taweng ye jing sha ban ben to yada yo khun swet to ya site na ka banta kiriu kan thai kaktien jong trai ka sam masan pho hau taw ba khuai kalenti ngan pan i ha ka jing pan em utrai ngan penram mi phi namar kijing kenya jong phi kijing kenya thang jong phi ki don chilan ter khmat jonga nganom shim shu eki masi kartong na sem jong phi lemne kilang brod na ki kan hun jong phi how taw ba khui kalenti ngan pen i eki jing pen em blay kumno phila ban spell ki hukum jonga ban wan kren chapang ka jutang jonga phi ki ba isi eki jing sneng phi ki ba kandat eki tin jonga shadin jong phi how taw ba khuai kalenti ngan pen i ka jing pen emu blay phile ikane bat nga ngan shus ngap jar phi tharai bangalong kum ma phi nga pandre mi phi nga bo i ka jing kano khamat jong phi ka jing kanya jing ro ka ai buro menga bat how taw ba kalenti jong u kalong ka ba khuai ngan pen i ya ka jing pen emu blay how taw ba khuai kalenti ngan pen i ya ka jing pen em blay ka jing pulian gospel ba khoi kat kom u Matthews kalanong ba shipho ka record live hu saw ter do kalanong khat wei ka record ka baning kong Jisul ong haki apostol jung u wat rai banglawan banwan lami ka jing suk ha ka parthai namsem lawan banwan lami ka jing suk Henry ya ka white lam ngalawan man pen ye shrut yo khon chenrang persya yalau kpa bari ki khon kan thai persya yala ka kami bari ki persa kurim persya yala ka kya kurim bat kinong shon chung u briu kin long kitu ki bana ka yeng ka sem jong u hi utaw ba kham e yalau kpa ne ka kami ban yanga on long ba bidor yanga bat utaw ba kham e yala u khon ne ka khon ban yanga long ba bidor yanga bat utaw bomba yala ka ding pla bat bambot yanga long uba bidor yanga jar ba tangka yala ka jing em undu eka jar ba pha yala ka jing em na ka banta jonga on tangka eka uta ba pediang yanga uta ba pediang uta ba la pha yanga uta ba pediang yo nong thol pa namar ulong nong thol pa unyo ka bai nong jong nong thol pa uta ba pediang yo riu hok namar ulong riu hok unyo ka bainong jong riu hok bajaruba ai wat tang shikuri ka kriat hawei na kini ki barit namarba ulong usnran shisang ong api anamdo yala ka bainong ndaw jisu ladep snang ki khat armot ki snran jong u lolik no nakata ka jaka banikai ban yalam hakishnong jong ki the gospel jong utrai